Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka Voice of the People Party VPP ha ka JLM u MLA ka maulai uba Bright Star Well Mar banyang ringkat bat kinoi lam ka Women's Wing kala IT ya ka Dorcas show Menteri Ketenat Puli Putih ke Sarkar Jilla uba Lakman Rembui ban penpau ya ka jing ngokia halor ka jing nang pentelot ya ka Deficit Grant and Aid System bat kiwe ki benta ki bakta ya ka Higher Education hamigalaya. Ka VPP kalau ang bawat la ka Sarkar MDA ka jukam ba ka Puli Putih ka de ka way na ki kam ba khmat e jongka Henry ka jing sisha hamadan ka pen I ka dor ka bapher ka party ka ang bagi policy bat ki rai padangshan kilan nang pentelot ya ka nongrem jong ka Deficit Grant and Aid System ka bala sakri ya ka jella labon postnam Katkom ka VPP kani ka rukam ai jing rap kala plelat ya ki college ban ai jing kai wat saki thain nong kandong bat kala penong yo ki hajar ngot ki samla ban yo e ka jing puli ka ba kham salor kumta ka no ka jing thmu ban penduna ne ban pen telot ya ka ni ka system kan kta jor ya ka lawai jong ka Puli Putih hamigalaya Habakran sikilat pathai kubor ba Bright Star Well ulaong baka party kala penpauru ya ka jing ngokia halor ka jing pendu ya ka UGC pay scale ya ki kattu ka ne gino hikai ki bertrai ha ki government sanction post ha ki deficit college ka VPP kala penparu ban nadu usnam khat khandai spa anyo pesan ka Sarkar Meghalaya kala pentrai kam ya ka UGC pay scale kum kalat ban kring ya ki no hikai ki betbet ban penne ya ka kerdan puli bat ban pentikana baki samla puli ka jella kin yo ya ka jing hikai ka bayar rengkat bat ki wei ki jella Henry Menta kat kum ka party kidan kino hikai ki blabyang lot ki jing nang jing start kat kum ka University Grants Commission Henry kim yo asho ya ka UGC pay scale watla kila tray haki post bala menjur da ka Sarkar ka VPP kalau ang baka ni ka jing affair hakarukom siu ya ki no hikai ki batray ya ka jo ka kam ka long ka bomhok bat ka persya ya ka nongrem jong ka jing ya rengkat Sakawi pat kamat baka VPP kala ra hakmat ka long halor ka jing slam ban seo ya ka Dearness Allowance DA ya ki noi kai ki bla yo tulap kat kum ka UGC skill ka party ka ang bakat ba ka Sarkar padang kala kado ya ka DA sya ka 100% ki noi kai hamigalaya kidang up what ya ka DA ka bala penkiu sya ka 100% Laong banagaliang Menteri Ketenat Puli Putih ulah pedang ya ka Dorcas bola kular ban bisyar banya ya ki jing dawa jong ka VPP ya kaban penpau kat tu di sukhya na kalian kajungi habide bat ka ni deficit grant and aid system ka ba UE ba ka na kalian jong ka Sarkar ka persyam ban daidiu ya ni bat kan ni kan serta pat habide bat ka higher education hapo kan ka jela kajungi te ngiwan nomor play hakini ki arts nem nice nem gibla no kai bang UE ka long ba kum ki no kai hakini ki deficit colleges mau kiyo ya kata ka UGC pay scale. Dan rei akhirnya ki asnem nice nem ka recruitment ki ba kat ki badon ki ba yo rei ka ba supla ka lomba onda kila yo ya kam haka appointment letter ka jungki kam de issue ka UGC sanction post rei kala kala ku muipat. Ya kata nakalian ka jungi isko ba kata kan kata sibun ya ka quality of education hapo kan ka jela ka chui namar la dagi ong ho ya appreciate the government limba ka jiku ka chui ban ong ba government ka sokhya ya ka jinglong jiman jong ka education hapo ka jela ka chui ndai ko ka bagi nakalian ka chui ko ban bu ko long mo la ko ban improve your education you have to attract the best you have to attract the best ha ka teaching profession te ka wini kita beli ka attract ki babun ha ka teaching profession ka kata ka bagi yo ya kata mi ong kata UGC pay scale dan rei menta kani ka Sarkar ka persyang ban pendu no ya kata te kata ri ba nakalian ka jungi ngiso ba kani kan kata mar balai ya kani ka UGC skill of pay la introduce ka na do khat khandai spa anyu san baka jitu ko joka hi kalong ban attract ya ki good teachers mau hagi tu por le se la yang keren le se ki babun na ki pardo prastam ki jungi le se kim don curriculum qualification te ban attract the best ke government ka wara ya kani tedin makatau ki mau ki por ba masya ki babun ki no kai ki colleges ki babun dei ki di ban ba kilawan kila yarap ni sungu ki atau kapor Nrimen tapan ka basuli ngo kalau ma onda ki
kun samla ke jungi ki pardo persam ke jungi ki na tristom ki la kiu mo ki don the required qualification Henry mentah pan ra de ka paling ke jungi pan mo 50 years kani kham kala kawai ke government hadir kawai government kawan ki kham kata nama ki stu nama kita ki bahasa ki I jingai mo kum lu improve ya ka education po ke jalan ke jungi kani kawai dan rei kum mangi I mentah pat kani ke government kali kuno ka persaman weng no kata tengi ni so ba kani kam daidu habidi bat ka education hapo ke jalan ke jungi bat nak liang jungi I persa jur kata te kata di bangi kwa manwan ni so ya education minister hanika janmian kumba ka jungi karan ke jungi education minister open power jing so khia mo ba government ka la shim shibun ki steps to ngathai tak song haki phiru ki mo ki media person ban study ke steps ba government ka shim ni tang away pi nak liang ke jungi ong to I appreciate da government ka so khia ni tang ba ni leben ni weekend mo ba ka government ka long serious but ka government la ka ong ka so khia education ko mo pindu mene ka de ban attract the best and one way ban attract the best kali gani ka bala sam pusnen kala don dan ri ya kata kali government ka pasang ban beng no te kum ba kalong ngani thu ip ka kata ba hagini si mamta yo shibun ki complaints na ki school what hagi school mo habi di ki deficit post what adu ki school nata ki college ki polok ki jungi mata ki bala song than don ki post mata la kum ba license bakla la license perkhat mapi deficit school berkumjur haki deficit colleges la song than adu mata kim pat thet te kum nongin ki nanti ya ka quality of education la kalong hapo school la ni hapo ki colleges but sekawai ka pi ka jing don jong ki ka mo ka deficit system la hari ki school ni bet la sorna hanong kandong dei ki bri ki join bet namar ka salary ka biang te ki ka benefit ya ka society jingi bro ki bri jingi tang asor re sanong kandong ru te ka UGC PSK ru kumbayong I emini mentan ka kalong ka jing thumu right from the beginning ka ban attract talent to the profession ban attract good people ban want to teaching profession re kumba kalong menta government ka persang ban do away with this UGC pay scale nei ka ba ngi na kaliang ka party ngi so ngi meha na marba la pile kum ta la government kom ka persang ban improve your education at the same time they trying to do away with the UGC pay scale kata kan impact sibon your education ka state but kan long ka ba kata sibon ye ki khon samla jungi ki barang ni da sakmat barang kiu nei ki barang pass ki barang yo ki degree ki ba pair ki pass ye ka net ki pass ye ka PhD ki don ki publication ki jong ki tre menta la ka government ka le kom ni de kan ma track shoot but ka teaching profession kan long shoot kata ka balong permanent mabun kin chuan de ka jakari temporary shelter kitang siola chuai kin no tengi kum ka party ni so bangi me ha ya kan tai de jingwan jongi bani ko du minister I so kawai ka long ba mo long kladon kan ni dei balai la pi kwa banong ban improve mo fi create ki post ki bathamai ru mo lingba ta ka people's college la ne ki babun ki wei pan te extend nak ta ka ju kan segini ru mo da ka di ka ju hi ka UGC pay scale shakita ki wei ru kan kata dei ka ba nakaliang ka jungi kung ka party ngi so ban ben pau ndai banong ba ya kan ni ka bala don ka ba mo ka di ka ba biang tam na baro kata ndai ya kan ni pi om ban improve pi weng no ya kata pi ora na ka ba mo ka ba kham hapo ka ban penduk nong ya ki nong hikai te kan ni kan attract ya ki good teachers the best Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya